Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka Executive Council jong ka KHADC henne kasngi hakajing syong perkhat kam jongki kilapan pau bakin Pdiang ya kajing pentip jong ka Sorkar hakabedai bak ka building bylaw. Habakren bat kilat pathai kubor UCEM ka KHADC ubak Titas Khan. Ule thu badang hakini ki khindat benai ka Sorkar kabalapan benai ya ka Jingpynbna ni ka notification hakakten pareng. Uang baka Sorkar ka ong baya ka building bylaw haki schedule areas on penrekam da ka district council. Henry ka don ka Jingbom Shai Halor ka ni. Nakalyang ubak polling do habay kren bat kinong thok kubor. Ulaong bakat kum ka Jingpynbna jong ka Sorkar haka notification jong menta usnem arajar arpaway. Haswa ban Shna ya ka ni ka building bylaw. Nakalyang jongki kilay kendu laisin haka jingadon lang ru kinong yalam Nagaro Hills Autonomous District Council bat na jantia. Haka jinga kendu baro laisin ngilay kran kumnu ban pia ikirukom trekam henry ka ay ka baka Sorkar ka penmi kaya pier shibun habede baka jingkran haka jinga lang. Shushu ulaong ban nakalyang jongki kim sngotu ya ka ni ka Jingpynbna jong ka Sorkar habede baka ni ka building bylaws ka isi kan kentat mardor ya ka ni ka bylaw ba Pynbna ka Sorkar. Ada jinga dai ba katu ka notification ka ba ka government ka kala issue bakata kalong ba kiong ba ya ka building bylaws haki schedule area on penrekam da district council then re ka don ka Jingbom Shai hakaliang ka ka notification ka ba ka government ka penmi hakabede ba hae ba kumnu bangin implement ya ka building bylaws ka ba ka Meghalaya Urban Affairs ka issue ya kini notification dengan ai ba Paul ba in briefing ini kan dia kenapa kan sampai agenda no kabede ba ki building bylaws kat kum ba la notify ha ka Meghalaya building bylaws arah ja akwe mut kebarang syam mentara senam haswa ban frame ya kini building bylaws ba mai lapat ingi segi jingalang daga Department of Urban Affairs apa kan Jingbom Chairman dan Minister in charge nilai kedua laisin hakasin ke ba ningkong CM la dodrengkat nanta ki representative jongka Garo Hills Giant Hills Autonomous Council di abor rightly kini meeting ni kan baik ya kan ni gajing ke bifurcation kumung ni abok pihak yu put rekam dah ke state government ke orang bahkan try hakini ki municipal areas ki scheme areas nanti ke Shillong urban agglomerate kena ke master plan area bat haki property kepada jongka government like nanti borok ke besar ke area jongka autonomous district council. Henry keba penlingo ini kalau beringkong yaki minutes jong ke meeting proceedings musim 8 poin kabar ngilasyo kopi bala penmi yang Meghalaya building bylaws 2021 kani ke bylaws bala penmi daga state government ke fair shibun naga ai keba ngilada penyekran kini gilai tadi jingla kum gunuksa Nadu mencem snem, nadu arja ka khandai, Malaysia. Ke Shitarik Februari arja ka khandai ke state government ka dapat notify ya bahkan district council kan don laka jong ka bor ban issue ya ki building permission haki areas ki ba like no na kitu bangla kedeu meneh ban haba ko jong ka state government. Dalam poi pada kan building bylaws 2021 ke keteng jong ka autonomous district council kum ke authority kami take tang hak benda ke bagi kat definition ke bamut ke benda ke ba akhbat do jong ke gazette kene ke benda definition mo te like nang ni haki page ki bahadin lakan chu syapang ke district council EDC buat ke jurisdiction ke jongki kat bah ke jinglang laikut ba ni lak berpendon kam yang kini ke juk ki bylaws ki ban long uniform nak pentara state bat ba ngila ru ban don lagi jong ki bylaws dak ba tak kum ki jing hab suitability jong ki shnong ki tau
Di kata macam lalai yai. Kabaar kabakumsan kalong ba nalor jong kini ki jaka ki baka Sorkar ka ong ba ka jurisdiction gadan ka kiti jong ka. Labu sakaway ka proviso ka ba ni shan ka ba kata kalong ba kanu ke area ka ba don sanho hajar shaneng ya ka permission na banta ka bakum kita ke area ban Shna building kan lake sa kiti jong muda. Buat lada ka don aka ADC area. Kababut ba kian jong ka urban kin jaka ka bade jong EDC area kin penkala urban area tang daka ni gawai ka baong ba area ka dai santo hajar square feet macam nanta ban approve route ya kini ki building plans building permission applications jong ki ba labu ba qualification jong ki ban approve kini bendai ki engineer bat ki architect ki bala don ya ka PhD na university rengkat suppose nam ke experience ke ki bakum kita ki beri ki mudan ki bakum kita ki beri mudan ha megalaya ngamte bah notice dah mudan ke but ni expect by ki ha pawajar di ki building applications jongi pat an I clearance da kita ki beri dia gini berapa dalam impractical, buat nak kata kadau hadir penglawan rak mendak segi ya ke ni ke note akhbat jong ke isi ke larai ba kan kentaj modor ban reject into to ya ke ni ke building bylaws 2021 kat kumba la notify da ke Department of Urban Affairs mudah mo man baka ya kendo baka syong kumka authority Andrei naki records kiba ni layo iba kim sumladan bakum kita ki meeting hadir jong the first initial meetings take away day but ka jurisdiction ko tekrementan ni mentang ni stick but shwa yaki areas kiba day purely ADC areas mo purely ADC areas khang baka namdan ke clash lani ke conflict buat ini ki namar ngi ekran baik ba ngin safeguard yang interest jongki baik ba ki jongi de kita ke jingi kini put kan namdan hendrai ke ba ke jingkri ke isu mentah kelong ba ke muda kelatam palat ya ke put ke ba la aibor ya ka menengkong dah ke ba ke claim yang ADC areas ki ba santo hajar square feet bat cheneng but ni bat dulu kita bahagi areas kiba ke PDC kadang exercise ya kan jurisdiction ki jongka kadi bendan ya kar so right ban issue ya ki building permissions ti nangta kajing ikan keba lam kapan dan siam kini ki bylaws jongka urban affairs tengi ong ba ngin Pdiang ya ki lada kilong uniform lada kilong suitable ya ki but long applicable ha case jong ki rural areas provided mangingi don la kajong authority but ngila constitute ru ya kabakum kata authority na benda ki building permission hendrai benda apo jong kini ki bylaws klembu space na benda kabakum kata authority ka teng jong district council kami be take tang ada definition kabamut ba kini ki areas apo jong ki ADC nai mundan man issue building permission kemudah kanam authority namar ka kapan kini 1,000 square feet and above but iki government land what about kini jaka ke bala hap chabar jom kata abade ya ki baka bylaws 2021 ka company but benar-benar authority but hakita ki official meeting la express ini ki point andai la express kita ki point kimi ki bakum kini kirai for example barshim ya ka no area ba 1,000 square feet apa ADC area but berhap ya ka subject to permission by muda. Kumnu kata kalau logical. Kajing ni jom meeting kalau bahagia tu kan kisah. Kiong kumni, kiong bapila ban apply ya ke building permission tapi na ke urban lani na district council. Kibu option muntai pai ba. Pai ba ulung antin. Kumnu ni. Kai area ka bade balik sa urban, kai area ka bade balik solution nim sya. Jadi isang meeting ban ya sya yang kata. Kaya area ban ayah ni, di building bylaws di bakumnung in pentri kamang ni,